ka ding ga bal ima kala bamlut ya ki peutli ki ying ki badon ha ka wei ka jaka ka bahap apo containment bit house bat kat kum ga jing tho jong i wei ilong kmi i basa marjan ile tho ba ka ding kalas dang na ka daw jong ga jing thut jong ga boarding na ka wei ki ying ka bom don briu basa namar ba ki te ki briu ki basa ha ka te ki ying ki la le shnong lai thu ru ba ki ne ki briu ki basa hane ki dei ki ba na Bihar Nepal barok kini ki ying ki bala ing ki don hadu kumba prape santali ki ba la syukaya tangda kitin ine long kemi ile thu ro ba ha kini ki jingjia omdon ki ba man saw rei tang ka jingjulo jong ki jingdon jingem jong kini ki ying kumga jing thu jong iwe long kemi le thu ba la don kumba lai ngut ki briu ki balong ki tra ying ha kini ki jaka ile thu ro ba ka ding galas dang banpur nadu ko por sabe je ai bat ka jing par jong kini ki ding kalong hadin baka jing pedung jong ki ka selindar ki badon ha kini ki yinggisem hadu baki pulit jong katan fire an emergency service kila syam chitom ban palip no ya kini ki ding namar ka jing kelang kepala ima jong kini ki ding Plastik ini plastik aku ambil aja.